Ka kwah palat ban ïohi ïa ka dur u lok la jong. Ka thrang palat ban ïohi ïa u. Hynrei kaei kaba ka ïohi kan sa pynïam sha. Sa peit haduh ba kut phi sa sngewthuh kane ka story. Ngan long ki khmat jong phi. La don ha kawei ka shnong kaba itynnad bha, kaba dang duna bha ki briew ruh. Hangta shnong don arngut ki khynnah, iwei iba kyrteng i Sara bad iwei iba kyrteng i Pynshai. Baroh arngut ki ïeit paralok bha naduh ba ki dang ïarit. I Sara i long i kynthei iba matlah, im lah ban ïohi ei ei. Bad u Pynshai u ïeit paralok bha ïa i. Kumta i Sara man ba don bad u Pynshai i shu kmen beit. Man ba i ïohsngew ka sur jong u Pynshai, i Sara i shu kmen beit. Bad u Pynshai u ju ong ïa i Sara, ngan long ki khmat jong phi. Mo Sara, lada phim ïohi ma kane ruh, ngan peit nga na bynta jong phi, ngan ïalam nga ïa phi. Nai khuslai Sara. I Sara i kmen bha da don bad u Pynshai, namar u Pynshai u ai mynsiem bha ïa i. Um ju kren beiñ kum kiwei ki khynnah ïa i Sara. U ïeit u burom bha ïa i kum u paralok ba shisha. U Pynshai u sah bad i mei-ïeit. Ki kmie ki kpa u Pynshai ki la ïeit ïa u Pynshai naduh ba u Pynshai u dang rit. I mei-ïeit jong u Pynshai i ba ri ba sumar ïa u. Kumta ha kawei ka sngi, katba u Pynshai u dang shongkai bad i Sara, i Sara i ong, nga te nga babok palat phi Pynshai ba nga ïoh paralok kum phi ba best, ba sngewtynnat palat. U Pynshai u ong, nga ruh ken Sara, nga babok palat ba nga ïoh paralok ba best palat kum phi. U Pynshai u ong, kaei Sara kaba phi kwah palat ha ka jingim jong phi ba phin ïoh? I Sara i ong, kaba nga kwah ba thrang palat em Pynshai, dei ba nga kwah palat ban ïohi ka dur ba bhabriew ba kmen jong phi. U Pynshai u ong, ine lei te tang ita beit hi man ba kylli nga. Kumta u Pynshai u ong, to kata nga kular ïa phi ha kawei ka sngi em Sara, ngan sa kamai pisa shibun bha bad ngan sa sumar ïa ki khmat jong phi mo. I Sara i rkhie, i Sara i ong, ngan ong khublei lypa mynta, tip shano lashai hadien ynda phi la heh, phi ïeh noh ïa nga ruh tang shiteng por, phi leit noh bano bano ruh. U Pynshai u rkhie, u ong, balaiñ, ine te ngam ïeh ïa phi da lei ruh. Nga la ong em ïa phi, ngan long ki khmat jong phi. Kumta man ka sngi u Pynshai bad i Sara ki shu lehkai lang, ki leit wah leit khwai dohkha lang. Ki leit lang beit kat shaba leit shaei shaei ruh. Hadien 10 snem, ynda u Pynshai bad i Sara ki la ïaheh na ka jingïadei paralok, ki la poi ïa ïeit samla iwei ïa iwei bad ki ju ïa shaniah bha markylliang. Kumta u Pynshai u la sdang ban leit bylla. U long u briew uba trei shitom bha, u trei bad step bad sngi. Um ju ïathuh pat ïa i Sara ba u trei step namar u shah tim ha i. Da u trei shitom palat, i Sara i phah beit ïa u Pynshai ba un sumar bha ïa la jong. Kumta u Pynshai u poi trei ha kawei ka ïing. U poi ñiad rong bad katba u dang ñiad rong, wan Aisha, iwei i kynthei iba bhabriew bha. I ong, bah, shim kane ka sha. Dih sha shuwa. U Pynshai u peit ïa ita i kynthei bad u shim kata ka sha. Ita i kynthei iba kyrteng i Eli. Kumta u Pynshai u dih kata ka sha bad ka pyrkhat artat ïa i Sara. Ki por ba ïa shongkai bad i, ba kren kai bad i, u Pynshai u rymmuiñ marwei marwei namar i Sara i komik palat. Kumta katba u Pynshai u dang pyrkhat, u rymmuiñ marwei marwei, i Eli pat i mut ba u Pynshai u rymmuiñ ïa i ba i wanrah sha ma i ba u ïohi ïa i. I Eli i kylli na kawei ka nongtrei jong i. I Eli i ong, mano kong utai u briew ba bhabriew ba smat bha? Itai i nongtrei i ong, para dong jong ngi hi, u Pynshai. I Eli i ong, i la don briew ne kumno? Itai i nongtrei i ong, em phi, i don tang ka samla, tangba im lah ban peit pat. i dei iba matlah. Kumta i Eli i long diaw bha ba sngewtip ba u Pynshai u la don samla. U Pynshai mar shu wai trei u la leit wut wut sha ïing. Mynta u Pynshai u la sah marwei namar i mei-ieit jong u i la khlad la slem bha. Mar shu dep sum u Pynshai u la leit beit sha ïing i Sara ban ïoh ïa shongkai bad i Sara ban bam ja lang. I kmie jong i Sara i ong beit ïa u Pynshai, balei khun phim ïa sah lang noh, ïa long noh kawei. U Pynshai u ong, ap, tang shipor mo mei, ynda nga la kham biang kham bit khyndiat. I Sara mar shu ong u Pynshai kumta i la diaw namar i la kwah palat ban ïoh ïa don ryngkat lang bad u Pynshai. U Pynshai haba u ïohi ba i Sara i la diaw, u ong, nai leh dam em ba ïeit, nga kwah ban ai ïa phi ka jingsuk jingkmen, ym ka jingjynjar. I Sara i ong, haba ngi ïa ïeit em, da wan kata ka jingjynjar, mynta peit kin kan lah katno hi ha khmat ka jingïeit jong ngi. U Pynshai u kdup ïa i Sara, u ong, to kin ba ïeit, nai leh diaw. La shem snem ta ngin sa ïa long noh kawei mo. I Sara i ong, hooid to, khublei mo. U Pynshai u ong, mei lei, katba nang ïaid ki sngi ki bnai, ka jingïeit jong ki ka la nang jur bha. U Pynshai bad i Sara ki ïa kmen bha, ki ju leit jingïaseng lang man ka Sunday, kim ju pep, ki ju leit kai lang sha wah ïarkhie arngut arngut. Katba i Eli pat ha ïing i diaw bha namar i la mon palat ïa u Pynshai ba u bha mynsiem bad u tipsngi palat. Ha kawei ka sngi katba u Pynshai u dang shongkai bad ki paralok dang ïa dih sha ha dukan, ki paralok jong u Pynshai ki ong, balei lei Pynshai, me shu pynlut kai ka por jong la jong bad ka Sara. U Pynshai u ong, balei lei, long kumno? Ki paralok jong u Pynshai ki ong, me tip hi em, ym donkam ban ong. U Pynshai u ong, ban ïa katu ka samla me ba biang lut na dong sha dong bad kaba bun shynrang, nang lah i Sara me shisur shidur. U paralok jong u Pynshai u la dom bad u ong, kam matlah pat te me katu, kam ïohi. U Pynshai u ong, da im ïohi ma kane ruh, ma nga te nga ïohi em. Ha nga te i la biang lut me na dong sha dong, wat ju mlien me ban wan kurbar, wan kren beiñ ïa i briew ba nga ïeit. Kumta uta u paralok u ong, nga pyrkhat ïa ka jingbha jong me hi. U Pynshai u ong, me pyrkhat shuwa ïa la jong, sa wan pyrkhat ïa nga, me ïohsngew. Kumta u Pynshai u leit bylla noh bad ynda u la ïoh pisa u leit ban thied jaiñ ïa i Sara ha kata ka sngi. Ha kata ka sngi ka dei ka sngi kha jong i Sara. U Pynshai u leit bad u khublei ïa i Sara, u wad cake bad i kmie jong i Sara bad baroh lai ngut ki ïa kmen bha ha kata ka sngi. U Pynshai u ai kata ka gift ïa i Sara bad u ong, ynda phi la ïohi ïa nga, lashai em Sara, nga kwah ba phin phong kane ka jaiñ ba nga ai ïa phi mo, bad sa wan hajan nga. I Sara i kdup ïa u Pynshai bad i ong, nga kular ba ïeit, ynda nga la ïohi lashai ngan sa phong kane ka jaiñ, ngan wan hajan phi. I kmie jong i Sara i jaw ummat haba peit ïa ki baroh arngut. Tang u Pynshai u don ka jingngeit ba skhem bha ba i Sara in sa ïohi ha kawei ka sngi. Kum lashai i Eli i ong ïa u Pynshai ba i ïeit ïa u. U Pynshai u rkhie u ong, balei kong phi kren kumta? I Eli i ong, ba nga ïeit te. U Pynshai u ong, peit ka kyrdan jong phi sha jrong, peit ka kyrdan jong nga shapoh, peit ka riam jong phi, peit ka riam jong nga. Bad u Pynshai u ong, nga la don ïa la i jong i ba ïeit. I Eli i ong, lada phi treh ïa nga ngan pynsuk ïa phi Pynshai. Ngan ai lut ka spah ka phew ka jingsuk ïa phi. Pynshai u ong, map phi kong, ngam treh re ka spah ka phew jong phi. Nga la don iwei i mawlynnai jong nga ba skuiñ bha, lait na i ngam ju pyrkhat hi re ino ino ruh. Kumta i Eli i ïam bad i phet noh nangta na jaka. U Pynshai u sngap bad u trei ki kam la jong. Kumta ynda la miet wan u kpa i Eli, u ong, Pynshai, shim kane 500 bai trei jong phi mynta sngi. Pynshai u ong, ngan sa shim beit sngi ïoh bai nong mama. U kpa i Eli u ong, shim noh bad lashai nai wan trei shuh hangne, me ïohsngew. Pynshai u la sngewthuh ba u la kyntait ïa i Eli. U shah beh bylla kumne. U Pynshai u shim kata ka pisa bad u ïaid noh namar u thait ban ïania bad ki briew ba don. U tieng ïa u poi shaei shaei. Kumta u Pynshai u la khuslai marwei marwei. Bylla ruh um don, ka por ban ïathoh bad i Sara ruh ka la jan. U ñiuh pisa ne ei kin. U Pynshai u shu duwai beit ha la jong marwei marwei. Um batai ei i Sara namar u tip in sa khuslai bad im treh shuh ban ïathoh. U Pynshai um kwah ban jia kumta namar u tip palat ba i Sara i la kwah palat ban ïashong ïasah noh bad u. I Sara i ong, phi kham leit trei sa ba ïeit. Pynshai u ong, em phi Sara, kham leit trei, sngewthait palat. I Sara i ong, dei ban sngewthait kin kumne teng teng. Ïa ngin ïa ïaid kai noh shabar. U Pynshai u ong ïa. Bad baroh arngut ki leit ban dih sha ha kawei ka dukan shnong. Ita i kong ba die sha i ong, nga te nga la kwah palat ban ïohi ïa ki khun i Sara bad i Pynshai. Pynshai u ong, hooid kin misan, lada khong i Sara te katno jingbha briew mo. I Sara i rymmuiñ, i ong, wat byllain, nga kwah kin khong ïa phi bad dur bad jinglong. Bad ki rymmuiñ iwei ïa iwei hangta ha dukan. Kum lashai, katba u Pynshai u dang shong ha ïing, wan uwei u briew bad u pyrta nabar ïa u Pynshai. Pynshai, Pynshai. Pynshai u dang thiah, u lyngngoh mano uta ba pyrta ïa u. U mih shabar, u ong, phi donkam ïa nga? Uta u briew u ong, long bun rung. U Pynshai u peit ïa uta u briew ba phong sut barem barem. U ong, phin rung shisha ma? Uta u briew u ong, hooid kin, ngan rung, nga donkam ban kren ïa phi. Uta u briew uba kyrteng u Anthony. U Anthony u ong, nga bna shaphang jong phi Pynshai ba phi shah beh bylla. Pynshai u ong, hooid kin mama. Uta u briew u ong, phi tip Pynshai, nga donkam u briew uba trei shitom, uba trei hok ïa ka kam. Te ka daw kin ka jinghok jong phi, ka jinglong ba shisur shidur jong phi ka wan tan ïa nga shane. Uta u briew u ong, nga kwah Pynshai ba phin treikam noh bad nga. Phin peit noh ma phi ki kam jong nga namar ngam lah peit shuh. Phi shu peit, nai trei shuh kin ma. U Pynshai u ïap, u ong, mama, khublei shibun, ngam lah shuh ban siew kylliang ïa ka jingbha jong phi. Uta u briew u ong, ym lei lei, tang ba sa trei hok mo Pynshai. Uta u briew shuwa ba un leit u ai pisa ïa u Pynshai. U ong, shim kane ka pisa, nga sngew phi mut ban ïathoh noh. Ïathoh shuwa phi, ynda phi la dep sa sdang noh ka kam mo. U Pynshai u ong, hooid to mama. Mar shu leit uta u Bah Anthony, u Pynshai u la kmen bha, u shu duwai beit ha la jong ba U Blei u la plie ka lad ka lynti na bynta jong u. Hadien katto katne sngi u Pynshai u la ïathoh bad i Sara. Baroh arngut ki ïakmen bha, khamtam ka kmie i Sara lei ka la kmen palat ha ka sngi ïathoh jong u Pynshai bad i Sara. Ki bahaïing bahasem ki ïashad ïarwai, ïakmen lut baroh na bynta jong ki. Dei na phi, o dei na phi, mynsiem jong nga ka shu lyngngoh. Dei ma phi, bad dei ma phi, ba ïa jong nga kin da shisha. Dei ma phi, dei ma phi, ba ïa jong nga kin da shisha. Kumta u Pynshai u ong ïa i Sara, la kmen em ba ïeit mynta? I Sara i rkhie, i ong, hooid, nga kmen palat. Kumta ka jingïeit jong ki katba nang ïaid ki sngi ka la nang jur bha, ki ïeit bha, bad i Sara i la kmen bha mynta. I la ïoh ban pynshet pyntiew hi ïa u Pynshai. Bad u Pynshai ruh u la trei shitom bha, u la sdang ban ïoh pisa, bad u la pynlang na bynta ban sumar ïa i Sara. Ha kawei ka sngi, katba i Sara i dang thiah, u Pynshai u jurhoh marwei marwei. I Sara i kyndit naba thiah, I ong balei ba ïeit, phim khlaiñ bha ne? Pynshai u ong, thiah ba ïeit thiah. Nga shu jyrhoh mlu mala. I Sara i ong, la jan don shi bnai phi long beit kumne. U Pynshai u ong, ïoh jyrhoh ba ban ta ka daw. Katba ka kmie i Sara pat na kamra ka ïa marwei marwei ha ïing, ka tip ei ei shaphang jong u Pynshai. Tangba i Sara pat im tip. Ha kawei ka miet, katba i Sara bad u Pynshai ki la dep bam ja, i Sara i la shong ha syndah jong u Pynshai ha phyllaw jong ka ïing. Ka lyer ka beh jai jai bad u bnai u shai bha ha kata ka miet. U Pynshai u shong jar, um kren ei ei namar um sngew khlaiñ bha. Katba i Sara i dang batai ïa ka jingjia kaba la jia baroh shi sngi. I Sara i ong, Pynshai, phi sngap jar bha mynta. Phi sngew thait palat ne ba ïeit? Pynshai u rkhie bad u ong, em ba ïeit, ngam thait ria. Nga sngewtynnat ban sngap ïa phi da phi kren, nga skuin palat. I Sara i rkhie bad i ong, phi lei ong beit kumta man ka por, hynrei nga tip ba phi thait. Naduh ba ngi la dep ïathoh, nga sngewthuh ba phi trei shitom bha. U Pynshai u sngap, um kren ei ei i Sara. I Sara i kylli, balei phi sngap? Pynshai, kren seh. Pynshai u ong, nga kynmaw ïa kaei kaba nga kular ïa phi. Phi kwah palat em ba ïeit ban ïohi ïa nga? I Sara i ong, hooid ken, nga kwah palat ban ïohi ïa phi. U Pynshai u kdup ïa i Sara bad u ong, um slem shuh ba phin lah ban ïohi ïa nga. Kata ka sngi em ka sa wan ba ïeit. I Sara i ong, da kynmaw te, lada lashai nga la lah ban ïohi, phi dei u briew banyngkong eh ba nga kwah ban peit. U Pynshai u ong, hooid ken ba ïeit. Katba i Sara i dang rkhie, u Pynshai u khlem lah shuh ban set ïa ka jingjyrhoh. U phai sha kawei ka liang bad u jyrhoh jur bha. I Sara i kyndit, i ong, Pynshai. U Pynshai u pynjem ïa ka sur, u ong, oi. I Sara i ong, kata ka jingjyrhoh jong phi la long shaba palat, um jem shuh. U Pynshai u ong, shu jyrhoh malu mala phi ba ïeit. Ka kmie jong i Sara ka sngap jar katto katne bnai bad ka peit ïa u Pynshai bad ka la sngewthuh ba u briew uba shong ha khmat jong ka um don shuh ka jingkhlaiñ kaba u don kum mynshuwa. Ka kmie i Sara ka ong, balei khun phim ïathuh beit ïa i Sara? Ka kmie jong i Sara ka ong biang kajuh ïa u Pynshai. U Pynshai u dem ka khlieh bad u ong, nai mei, nga kwah ban pynlut por bad i da ka jingkmen, ym da ka jingsngewsih. Ka kmie jong i Sara ka jaw ummat haba ka peit ïa u Pynshai bad ka ong, ngam pat lah khun, ngam pat lah khun ban pynkmen ïa i Sara kumba pynkmen ma phi. U Pynshai u ong, ngam kwah ban batai ïa i Sara namar nga tip ba in sa shu tension beit man ka sngi, in sa bun jingmut jingpyrkhat. Phi tip bha em mei, phi leh ïa i. Tang shu ïohsngew ka sur nga i la kmen. I kmen haba nga wan phai na jingtrei sha ïing dang kloi. I kmen haba nga ong ïa i ngan long ki khmat jong phi. Pynshai u ong, mei, lada nga ïathuh ïa i mynta ka jingim jong i kan kylla. In shu sngewsih beit, nga tieng ïoh ïoh pang. Ka kmie jong i Sara ka ïam. Pynshai u ong, sngap mei, wat ïam, ïoh kyndit ita i mawlynnai shibit. Phi tip mei, ka jingthrang kaba khraw tam jong i Sara ka long ba in ïohi ïa nga. Nga la kular naduh ba ngi dang ïakhynnah, nga la kular ba ngan long ki khmat jong i. Hadien katto katne bnai, u Pynshai u la sdang tlot, ka dur ka dar la sdang ring bha. Ha kawei ka step u Pynshai u kham lah khie shuh na jingthiah. Hynrei i Sara im tip ei ei, i pynsong ja ïa u. I mut ba u nit trei. I Sara i leit ha kamra u Pynshai, i ong, ba ïeit, phi dang thiah ne? U Pynshai u ong, em. I Sara i ong, phi khlaiñ em Pynshai? Nga sngew kumno ha kata ka mynsiem nga mynta sngi. Ngam sngewsuk re te. U Pynshai u ong, nga khlaiñ ken ba ïeit. U Pynshai u kdup shislem bha ïa i Sara ha kata ka step bad u jaw ki ummat na khmat jong u. Bad u ong ïa i Sara, ka por ka la dei ïa phi ban ïohi ïa ka jingitynnad jong ka pyrthei. Phi kular ïa nga kawei Sara? I Sara i ong, kaei mo kata? U Pynshai u ong, lashai ynda phi la ïohi, phi dei ban kular ïa nga, phi dei ban kmen beit 24 kynta. Ngam sngewtynnad ban ïohi ïa phi ba phin sngewsih. I Sara i ong, balei kren beit kumta? U Pynshai u ong, to seh shu kular beit. I Sara i ong, nga kular ken ba ïeit ba ngan ym sngewsih re khyndiat ruh. Kumta ïa i Sara la ïalam ka kmie sha hospital ban sumar ïa ki khmat jong i. Hadien katto katne sngi i Sara i kylli, shano mei i Pynshai? Ka kmie ka ong, i Pynshai i bun kam khun, ta ka daw i la phah ïa phi bad nga. Kumta katba ha hospital ki dang sumar ïa i Sara, ka kmie ka jaw ummat, ka ïa marwei marwei habar. Ynda la dep sumar ïa i Sara, i mut ban weng ki jaiñ na khmat ba kah ïa i. Hynrei ki doktor ki ong, nai weng Sara, phi hap weng hadien lai sngi. I Sara i kylli ïa u Pynshai, ka kmie ka ong, i la wan mynne, taba phi dang thiah khun, i la leit trei noh. I Sara i ong, nga kwah ïohi nyngkong i Pynshai te mei. Ka kmie ka ong, sa peit kein khun. Hadien lai sngi, ynda i Sara i la long ban weng kata ka jaiñ, i Sara i ong, mei, nga kwah ïohi shuwa i Pynshai. Ka kmie jong i Sara ka ong, i Pynshai dang bun kam palat khun. Ka peit la ka peit noh kein, ngan peit noh nga ïa phi. Kumta ynda ka nurse ka ong i Sara, pynleit suki suki khmat. I Sara i la lah ban peit ïa ki khmat bad ïohi nyngkong eh ïa ka kmie. I Sara i ïam bad i ong, mei. Ka kmie jong i Sara ka ong, oi khun. I Sara i ong, phi ba briew ba mo. Ka kmie ka rkhie bad jaw ki ummat ba kmen bad ba sngewsih ruh. Kumta i Sara i ong, shano i Pynshai, nga thrang palat ban ïohi ïa i. Kumta ka kmie ka ong, ïa kein phong sha ki jaiñ sha ïing ba pynthiah i Pynshai ïa phi, phi la klet ki kular. Kumta i Sara i ong, ïa mei, ïa mei, ngan phong ki jaiñ ba pynthiah i Pynshai. Bad nga la kular ïa i ba ngan phong da kito ki jaiñ lada nga la lah ban peit lashai. Kumta ka kmie jong i Sara ka ïalam i Sara sha ïing bad ynda i Sara la dep phong kita ki jaiñ, i Sara i ong, shano mei i Pynshai? Ka kmie ka ïalam, ka ong, ïa, ngan ïalam sha jaka trei. Hadien 20 minit, ynda i Sara bad ka kmie jong i ki la poi sha kata jaka, i Sara i lyngngoh. I ong, balei mei phi ïalam sha jingtep? Ka kmie ka ong, wan beit sa khun, shu wan beit. Kumta i Sara im poi pyrkhat ba ka kmie ka ïalam balei shane. I bud beit nadien. Katba i dang bud, i Sara i ïohi kynsan ba ka kmie ka ïeng bad ka peit ïa kawei ka lum jingtep. I Sara mar syn peit ïa kata ka lum jing. I Sara i ong, mano mei ine? Ka kmie ka sngap, kam jubab ei. I Sara i ong, mano mei ine? Phi ïalam ne? Shano i Pynshai? Kumta ka kmie ka ïam. I Sara i ong, balei mei phi ïam? Ka kmie ka ong, ine kein khun, i Pynshai. Mar syn ong ka kmie kumta, i Sara i ïam, i lynñiar hangta ha lum jingtep. Im nang shuh ban leh ei ei. I Sara i ong, mano mei jia kumne? Haba tu sngi shuwa ban leit hospital nga dang kren ïa i Pynshai. Ka kmie ka ong, ha katu kein khun ka dei ka sngi kaba khatduh ba i Pynshai i ïoh ban kdup ïa phi. Namar ha katu ka sngi i shitom jur bha bad ki doktor ruh kim lah shuh ban sumar ïa i Pynshai. Kumta i Sara i ïam bad i ong hangta ha lum jingtep, Pynshai, nga kwah palat ban ïohi ka dur jong phi, nga thrang palat ban ïohi ïa phi naduh mynshuwa ba ngi dang rit. Phi la kular ïa nga, hynrei mynta balei pat ka jia kumne ïa ngi? Nga kwah palat Pynshai ban ïohi ka dur jong phi. I Sara i ïam namar ka jingthrang jong i naduh ka mynsiem ka dei ba i kwah ban ïohi palat ïa ka dur jong u Pynshai. Hynrei mynta sa tang ha dur i lah ban ïohi ïa u. Ka kmie ka ïam bad i Sara i ïam, i jaw ummat hangta. Te paralok, kumno phi sngewtynnat kane story? Ngan long ki khmat jong phi. Te da phi sngewtynnat, sa like, sa share, subscribe ma. Kito kiba kylli nga phi jah shaei baroh shi katta saw bnai, te nga la batai ha ka Babiakala part 2. Sa peit hangto ma. Bad kiba kwah support ïa ngi sa scan na QR code ma. Tang kata hi bad next video ka dei ka Tyrut ma. Nga la batai lypa ïa phi sa ka Tyrut the final part. Te tang kumta hi, ym don ei shuh, nang ïoh ka met ba koit ba khiah. sumar bha ïa jong ba ïa jong. Briew nang kyrkhu ïa phi sha ma nang ïa biang ka kamai. Nang ïoh ka met ba shait ba khlaiñ na ïing phi sha iwei pa iwei ma. Tang kata hi donkam ïa sa text Instagram. Katu ka link la bud description. Bad sa nang ïa share shuh ma. Bye bye. Sa sumar bha ïa la jong ba ïa la jong ruh.